Pit parlok hang ne kumno ong une urefri halor kato karetkat baula ai yau Bellingham hakisngi ki bala de bat kumno komen Ronaldo halor kane tengap yang snop hai phi sashisen sia kane ka channel balada phi dei bedang thamai snop ha ban subscribe like bat share te parlok kato ka jing snop thu bakla jong referee hakisngi ki bala de kalong ka jing du nong ka bakrau ia ke Real Madrid namar hak jaga bakan yo lai point Henry ke kod hak point bat menta ke Barca kala syong hak tawan jong ka table Henry wala kataru kidang don hi hap deng keres hap deng jong kini gitim namar kidang bon ki game kiba dang sa pan yo Korea ka La Liga bat nakaliang jong referee unam penyai ia kano ka jingile kai tad hadu bandadon kalat ban penbek ia kam jong u kabadang ya chakmat menta bat ulaong ba ulayo ia ki jing berngem bat ki jing krenbeng kum ka jing kentho halor to kretkat ba ulai Xiao Bellingham hapo ke comment section jong u ha ke Instagram bat menta ulo off no ia ke comment section haswa ba unyo biang yiki bat juba Ronaldo halor kane da ka baulaong baula yele kai shibun snem hapo England bat ladadon kano ka fall ki player hapo England ki shay pendan kamha iya ka kentin fuck off bat nakaliang jong referee ru ken bakata kade ka ba install yu bat umong halor kata Henry lada piong haspeng kin pha ye phi shabar bat ulong susu bagi nong bishar haspeng kidei ban long ki ba jemnot kendiat kum hapo England bat nakaliang jong Bellingham ru laong bau sngokumen baki video kilami bat kidon kisaki kibayait persya ia ke bau referee ulabu haka report Henry lada amdon kisaki video bat labut ia ka report jong referee wujud Bellingham ula aban syakang la kumno sau ne palat ki jingele kai bat nakaliang jong ka Inter Miami kan sai kon persya ia ka Sporting KC haka kon ka CAF Champion Cup haka Port Rusteng Munster kan ba ka Scon League jong ka Champion League ka Sporting persya ia ka Dortmund haka Port kadui beje menta kamit bat ka PSV persya ia ka Juventus haka Port Shibije steng AM bat ka PSG ru persya ia ka Brest kuble shibun sngob ha ban subscribe